Ka buram berkecinya ngu kolong syotrai bau belai jungi yang bola pelak yang ngam derengkat berpi hagari kapor ke bebenta. Bat ngai kublai ye piwai pui baru ki para samla kilong kini kilong pa bergihap gibarit hari matiang tam jauh uji sukles. Ngai kublai ru ye pastor ye berengkat berni hagari kapor ke bebenta. Shua bagin poi mengi la poi semai. Pela ap ye pi baru ki para ngai. Bat kumju ngai kublai nya program komiti ke bala ibit yang aku mukun samla bukan sam syafi akan digapor ke bawah yo kubor ke bawah. Te shua bagani shushu syakmat mana sam lemaktin makodor bukan bu lemak jingduai ngakuan pulih na kitab Genesis kalanong ken ke bakat pra kada khat bashipo hadu khat akin tin ki bang kumne. Bat uwei ulaong shisha ngawan pai pat syami hamar ka ayom ka jingyem ken. Bat hakmi kasara ka tengah jong me kan yok khot. Bat kasara kalayus nyo haka jingkang kaying tram. Kabalong na syadin jong u. U Abraham ru bat kasara kiala temen. Kiba laslem kisngi kerta jongki. Bat kalawai no ya kasara banlong kabakum karukom kikentai. Namar kata kasara karaki samut halade kada ong halade. Wah, anda ngatamen ngan yokum ya kane kajing sobhawun mo. Barukan rajo ngaru latamen putet. Kan pendam ha kajing duai. Hukpau jongi bahabaning. Kalau makhuj kata ngajomi wan kahima kajomi balang ngajomi ha kende kum bahabaning. Yai umai semui derengkat kajomi ka trai bagi lam derengkat ha kane kapor ke babenta. Kaya ka try kan sam ka try ban mid action tu jong shakri ka jome ka try bersai bor ma medo musim ka jome ka try ki barok me snow ya kan ka khubo ka try kan long ba kar khur ta ka jingem ka jong ki wei po wei ka try ngai ti yang jisu pes ka shanya i musim ku ka jome mentabahla karta amen ban amen ka subject mga ko man sambat phi hagan ka por ka ba menta ka dekeng shanya haka ayom ka por ka jong belai ngadon artili kilenong ya ka bang lapan syong nong rim ya ka subject ka jonga kawai ka day na kitab Genesis kalong ka khapra ka khor ka shipo hadu ka khatar ka bangila puli hangdu ka kran shipang Abraham berkasara kawai kran shipang Abraham berkasara ngitip kanya ka jingmut Abraham kamut ukpa jogipai father of many bersara kamut akan maaf ang Sarah Hagoy kasi kat banga pada ramba balang irang syong kajinya seng selok hayin jeng ipara bengay iramba balang ilaong yang nga ihaban likham kuloy ban aji kawai hing jeng ikong Sarah tingalong i hayin jeng kunsim ma pila ajing kawai yong kumno piong ngaong hayin jeng kunsim ma pila ajing kawai namar Sarah kamut kunsim princess Baduk pa jong Abraham ken ukor teng utera ubana kanong ba hur hangi pulai sipang Abraham berkasara yo hang tu ba Abraham ulah teman kasara kra teman ublei ulah kular ki bagi ai ki khon ki bagi khon jong ukin roy bagi nak bagi percaya Henry Wat anda kala temen ki padiokun. Kala pelong hadu katangai ka Sarah, tat hadu kala payu Abraham bane syong wa syakri ka jongka ka Hagar. Henry anda temen hantu yu i ublei ulaong ya u Abraham. Baka Sarah kan sayokon. Anda ka Sarah kala show ya kaningan tin ka ublei ulaong Sarah kaong yang gentin wah anda ngalak temen ngan yokum kene kajing sobahun mo badukan rajonga ru ulah temen puten ngala apa dong wah anda ngalak temen haduk kene mo ngasih yok kata kajing sohun bukan yok hun wa ulok jonga ru temen ulah kedok sengkai lagin pulih susu yang kepala pensiun norim na gospel ka jong Yohanes kalong kin kabaar kad khot ka baningkong kin tin ki bang kum dengan pulih tang haduk basau
Haga balai ka sila don ka jing khawai syam kurim hakana Galilea. Pada kami uci su keladan hangtang. La khot ru ya uci su bat ki senra jong ude syakata ka jing khawai syam kurim. Te habala lut kawan ka kami uci su kalau ong hau. Kim dan wai syu. Uci su la ong haka. Ngadan kam ayu bat pha ko ka breu. Kapor jonga kambat boy. Yo i ke hang ni. Hapreng ke jing kawai syong kurim. Kan san kawai ngala lut. Ka kemi jong Jisu ka tip yo Jisu. Ka tip bawa balik ikamba. Kalau wan syau. Balik lai thu hau. Jin dan wan syu. Here Jisu ang kumna. Kan kam ayu pha ko breu. Kapor jonga kambat boy. Ja ayu tharai. Kat badang long pidak senem parti pi ai parti ya thok ma phi shibu ki khun jong phi la ne ma phi ki khun samla kan san lut ka ja phi le kum no tharai den ja shu lai ran nyam le ran de henry yu i hang de kamari jale chi syakri kal ong kum ni to kongu ke ai bolo pha pergi syakri kongu yo Jisu baru Jisu ka por wa biang kain upan kela wanya ko tat hadu ba uta ulang syar ka jing khawai ko mat ya kata kawan mudo oi gentien ubriu baro ujubu hakmat ya kawan ka babha ningkong bat anda kelaya di ya babha sa ya kham sniu mepat melatang kai kawan ka babha hadu mentah ni ki beri ngilek kumno ni jumlen ru benlek la kalong hajinya seng la kalong hajing khawai la kalong kena konoru ning ko kanin khade ka jawab ha ni ai bo biang bet khadu lalu kerja alak ai to bin khong rum lin ngan ja syuta ke kare Jisu le kamba ka por wa biang ya ko pen kelawan ke ka mat ka bin kong ma ko ben ra lemma ka jingja kan ke subjek ke jong ka deken ka ayam berkapor ka jong belai ka ja ka por wa biang pi ka ayam berkapor ka jong belai ka ja ka por ka biang sudon kami ngai pi bangin ko kemakongok mana wa Abraham berkasara sudon kami ngai pi bangin ko kemakongok ka mari bagi kita syakri uji suang ram taki khrai ke labu lam tak kata jing khawanyam jing lai the penap dak om kilah kongo uji su le kamba ka poro biang utrai bo ble jing yun le ka kamba ka poro biang ha ka jing im ga jong pi we po we wadum kuslai kata shinya ba ya ble kamat ka baar wa ko ban ra ha ni ka por ka ba menta shinya ha ka por ba ayam ka jong ble wa ra pim yo yi shinya kapor baka ayom ka jong belai wat haba pim yo i in pule ane kapor ka pamtane ki stis ki nong rum kalong ke ka pra ka khot ka bar pra kin tin ki bang kum ni bat nia tiep ru ba ki e baro ki ba ya trelem ya ka ban pen bhai kita ki ba ik yo belai ya kita ken ya ka bala khot ka ba kum ka jing thmu jong o Susu angin pulih kitab kibarim na kitab Isaya kalau nong ka pesan-pesan kan kau pra. Namar ka jingmut jonga kim long kum ka jingmut jong pi. Lamle kilenti jong pi kum kilenti jonga ong utrai. Pi. Kum banga ong ya pi bun singi ki breu. Yang boleh ngim yok kum kane, boleh om ja kum kane, kapor klade, yang abangan yok e kata ngam yok. Don gis cenderang tikin thei kila he karta kiang kapor yang kala dei ban yolok hadu mentang langsung single don ki para samla kiang kapor junga kala dei ban yokam balai ngam yokam hadu mentang don ki brigo kapor la dei yang ban lek kumta balai blame ayang ngan ong ye phiu ne kapor ku bamta shenya kapor ka jong balai wat haba phim yo i namar ka stage kinong room ya ka banga penyes nyo ya phian ka por bamta bagi tak bisa ya ka jing mut ka jongi ka jing thmu ka jongi ka pher ka inda ka jing thmu ka jong balai ka jing thmu ka jong balai ka long ba bha na manta ka jong ajong phi u balai jungi u le bai
ya ka badai unle ben haga por ka bayang pad habangim yo iya kata kamat ka balai bang ko man samat phi ka por bom ta ka dei ka jingla ban up ya ka por ka ayom ka jong belai kawan ra ka jing tei ya ka jinget ka jong a ka jong phi lagin puleng stage ke bro kalau makharwe ka badingkong kikintin gibong kumingin la lendat ka jinget kalong kata ka jing so scam kita ki bangi kermen kata ka jing tanju kita ki bangim yo i pi hang ni ka jing so scam ka jongi ka jing la ban up kermen jongi ki jing tanju ka jongi ki bangim la ban yo i kata ka jinget ka jongi ni pula si shu kita pi saya kalau nong ka sapu ka khat ka balai pui kan tin ki bang kumne Henry kita ki ba up kermen yau trai kin bethamai bor kin her shajong de kitam yang kami pukuni kin mare bat kinom so thai kin ya bat kinom so wai piang ne habnya up kermen ni ka pol ka jong blai bethamai bor yang ai phi kan don ka jinget ka skam yang ai phi bat un ai bor yang ai phi pila ban le kita ki baro kan jing em ka jong para ngai be ye ka jong ka don ka wi ka jing thu khanan ta ka jong phi ha ka ni ka por haka wei ka sila don wei ubrio ubakarteng badeng une ubadeng uju melin haban slam haki ke baro ka baule laki long haki jing turai ka jong muslim bet laki long male jing like muslim bet laki long male jing sang muslim bet haki no kino muslim bet wat ban khitia muslim wat ban bam jaru muslim wat ban yolok muslim Hare haga wei ka si pelok jong u pakarteng baba ola ai jimut yo ne badang me Islam kumne teme ha jaga trei wit me jinjar me kitno da ka baji alam me khnang men yo khi kham kloi bat men yo le ki kam ga jong me kham kloi te une badang ola thit e kata baji alam ba ola sieng jong Henry une badang orang Islam kum cui Alah kalau ngajak katrai tu orang Islam. Dia lah lejing lagi orang Islam. Dia hak kau kasi, hak por lejing lagi. Une badang Islam. Une ubaba ulah kelikum ni. Jayu badang. Memang labu ya ke alam. Ubadang ngejubab kum ni. Ngalalek gay ngalabu ya ke alam. Ha badai por bakan ni ke alam kamu jumpa. Ngabu agak por nyobo JM. Kaja no harapo pra bajiam andang adab Islam shua te une perlok jengu bahe ulang te bale membu pa ka alam kham kloi ma te une badeng ulang ngalabu e ka alam kham kloi tang ma gapa ngam juhi pa dala Islam pat andang adir por bangal jing lai kam ler kam kan ka alam ketip ubahe ata por pu sabar khiur khimrwe ado ong ni gentip The problem is not the alam kelok. The problem is you. Kajinge kam don hak alam kelok. Kajinge dan happy. Hame. Memezekto, memesempet, menkitia. Bunsin na kajinge mengajungi ro ki para samla kilong kini kilong pa. Yang belai yung ay kata yang ah. Belai ngam yo ya kata kajinge mengajonga. Anong ipi? The problem is not God. The problem is you and I. The problem is not with God. The problem is you and I. Ublay amnon jinju na yeru. Nama ka jingkolar ka jong blay ka thi ka jong po apostol ka ba ach kinong korin kalong ba ningkang dar khat ka ba arpho ko ang kumne. Nama ka jingkolar ublay ka long hoy. But amen. PE. There is no problem with God. Problem is you and I. Blay ngidu ing cikar ko. Ni patiaw ka por ka jong blay. Hagapor mabiang dalam kapa tamangim yokor blay yokor on tawan pi baro bathai ben khala ticket ngan pan jam ya pi ngim yo siao ina busy ski way pat por te kum no gin yo ing chinget khu ngai thu ya pi ko ka chingjar hagawai ka si adan oi brio sapu da busen da pu une busen ki ang bara pu busen hadan kam yo sumar ki kloi da slam tikna wan la sumar shu heroyo ne brio adalah pu busen laru kai sum chaneng Lai cikinong lebar tong, lai cikinong ja, ngam tip ujah sisa na ujah tok, pemlak semang abang ujah tok bet, kadu
Hau tu bom lak syu kapur jong lakut. Wei show doktor. Anda lalik hospital ki ong kemudian it's too late. It's too late. Yang orang pihak kaji mujung ni wei po wei ro. Kan bau blay udang khot. Kan bau blay ke alam kelak kadang pak. Wan nok show blay. Wan pun Islam. Mari it's too late hadin. Film yok syu jing ke ku. It's too late film yok syu jing peniem. It's too late. Blay nam ai syu jing ke ku lam lakut kapor. Kau nak pur kau biang bau blay lek kamba ke jing ke jong pi. Kena ngapur kau biang pihak bensinyak be jauh terai. Bat ye up jauh terai. Orang ba oh melak ngali yang satu. Oh melak lagi satu. Ka ayam berkapur ke jong belai ke jaga kapur kau biang. Ngakar pat kena sama laki nyalam lima kecing ruai akan kapur ke bamda.